Kublai phi barok ki perlok ki papej ye video bat ngap yang sobhai phi share YouTube channel ke jonga. Hagde ke por ngawan ra phi ya kjing patai. Balai bala khot ya upop kum uta ukpa bakhuj. Bun ki briu ki bakli bat ki ba ong ba balai la khot ya upop kum ukpa bakhuj. Te kumta hangne nganwan ra phi ya kjing patai. Bala khot ya upop kum uta ukpa bakhuj. Ban pen I ya ka jinglong bakan jaman sim jong ka benta jong u kum unong yalam jong ka balang Katolik. Om kum ka jing Kristen ya ka jinglong khuj jong u simen. Ka kentin ka pen kesan ya ka kerdan jong u kum unong mi khmat jong u Petros bakhuj. Bat ukli jong ka balang. Ka bapen I ya ka benta jong u kum ukpa bakan jaman sim ya ki bangi. Hangne ka don ka jing batai ka bakham benia. Ka bor bakan jaman sim. Ka kerting ukpa bakhui ka penpau. Ya ka benta bakan jaman sim jong upom. Kum unong yalam jong ka balang. Om ya ka jinglong akor simet jong u. Unong mi khmat jong u Petros. Ki Katolik ki ngej. Ba upop udei unong mi khmat ba bej jong u Petros bakhuj. Ya uba u Jisu ulathung kum unong yalam banengkong jong ka balang. Kani kekerdan ka ai bor ya u halor ka balang perthei. Ukpa bakan jaman sim. La yo I ya upop kum ukpa bakan jaman sim ya barok ki riungit Katolik. Ubayalam bat pensan penang ba yaki ha ke jingit jong hi. Ka jinglong jong ka history. Ka kerting ukpa bakhuj. Kalami ha ka por. Jong ka jing yalek persya ya ka jing pelong. Ka por jong ka jing yalek hapring ka bor. Pop bat ka bor sim. Ka palang ka penton kam ya ka kerting ban pengsan. Ya ka bor bakan jaman sim jong upom. Halor ka bor perthei. Te tang kumta ngej ba ngilas nang thu. Ya kene jing patai ba balai. La khot ya upop kum ukpa bakhuj. Te hak ne por ngakarpat ipi barok ki parlok ki ba page ya kene video. Ba pin sau bha ban like ban share ba subscribe. Ya kene YouTube channel knang bangila ban penmi. Shushu ya ki video lene ki jing patai. Ha ki ve pat ki por ki ban sawan. Kublai shibun.